us em kideng u eu ta u jadeng u balong us em halor kideng baro dong nya pule kani ku poetry kuma kalong shisien ladon kador barba baki khotban penlong shriak kiyami da jengkit khle ka kam kan poi shathong anda laya pelut baro kilas tang kador bar nong penyaj usai agenda baro kisai lut par nang ta kiten rong we ya we long siem halor jongki iwe pa iwe pen idaw an say la jong kinya khadu lek ken mawya usya ba u de ban long siem ding sya ba pli u hap ko mu ling ko long siem ban shim ding sya shwaban long siem u ang bishar halor jongki le se hadin umbit umbyang kari kamlong tali la shi sha pin kum siem yang la asr ni to shanya linda kumta kan mi kade kan bandu ya keda mano ba ong de udin sya us em lai khau kidiam bet nang bishar kan lai khatsan u yang kan da shakting de hang ne plan ba ong ka ktiam he ho wa junior ben la dang im long kum o khna ha benang an ai chin khen kum ju ding sya u ding baret pen ban udon kabor la ret ne kraw milong kum ju yaki de ban nyokor le shibun